Hey there guys, this is Bayo, and first and foremost I want to wish each and every one of you a happy Mother's Day, where we are halfway to our destination, which is a very special place. It's called Kongthong village. Some say it's a whistling village and others say that it's a singing village. Well, which one is it really? Well, we're gonna find out today. So come on, let's go. Hey there folks, so here we are in Kongthong village, the whistling village of India, and I cannot wait to show you guys what the specialty, or rather the unique characteristics that these people have. So come on man, let's go, I'm excited! Oh! So hey there guys, I'm here with one of the resident mothers of Kongthong village. Te kong pi kerteng kumno bat pi tre pi kta Kerteng jonga dari hun khong sit. Ngia tre ngia mat lagi sunsal ki siu ki sriu ki pan ni kom tai us ing ngia tre kat bayo ngi belik bela. Te kong batai se ngi khindia chipang kani ka rukum khot agan ya rukum kun ut sur jong pi ki khon ki jong pi mo hato kade ka ba dang shu le shanne kade ka ba phil ale nadu hinda hin thai na Nadu hendai thai ki long shua. Ngi ki baya penne ye pensa ye tin ki riu temen kat kat bala. Ta ki keme jonga ki mai hep mai pun ki don lang nadu hendai nadu men shua. Ta ngi ro menta ki khon ki seo ngi kwa man penne. Ngi arwai ki khon la ka jong kasul. Nong kong khun senrang manga ngarwai ka jong kasul. Na ta tel ki. Riu ngut ki khon nga don la ka jong kasul jing rwai. baro kini ki kerteng lani ki jing rukum kun ut jong pi ya kini ki kerteng jong ki khon ki jong pi dai te ki pher bahane ki don ki jing seriam jong ki Don ki baya sajem don ki baya pel ta tamla hut sing thu hi la ka jong ha kapal balai tre ki sa jangai ngi ruai ka ba kham jrong sa tai salum pe jangai ha kapal badon kam hai yeng ngi khot leng kot kong kumno pat nadu dang rit kamut phila hikai bat phila thau ya kini ki jing kun ut jing rwa ki jong pi ki khon bat kumno ki sang mun poi sung thu pat ba phi khot ya ki ngi snai ki khon ngi du dang rit ha ba ki yam ngi sneu ya ki khon ngi wa da ka su jing ruai ngi khro ngi kan ut ngi ai bun ngi thum ngi wa da ka su kumno ngi thau jing ruai ki khon ba sneu na nang ta de ngi wa da ka su jing ruai ngi ruai ngi kan oi ngi bat ga yam khon tu suki dayo thia la sai la sis ngi nang he nang san ngi ruai ka tu ki jing ruai is ngi thu nda I khot I pej nda I la nang ban kren pa de ngi la khot ka tu ki jing ruai I la kan oi la ong oi kata la sing thu la ban la de jong I ke mdon ki breu ba de ban sim ngi jing ruai jong I la de la sna manga kame la de be I jong I la sing thu la ka jong I tang su khot kata kamut la ong oi ka don am ka jing ya tang kho la ne ka jing ya kumar ting ting da phi khot ma le se ma phi khot ki khon la de ki wei pa kilong ki me ki khot I ki khon ki jing ka don ka jing tang kho tang tang don tang ke jing teng khu na subu no hana bas dang ha bakut ka don ke jing ya teng khu lang don tam ha ka bakut pat ka don ke jing ya pher long kum ta tang ba la sngu thu he la ka jong ka sul don ya pher khendet mda de ba don teng khu sen don ba khoj ba sir tel em don hi la ya bun ki snong temo la ya bun ki preu tang ba la jong na sngu thu te shwa mengini penkot hato pidon am kono ko kubur namar menta ka singi ka singi ka bekerpang na kementa kilong kemi baro partai baro ko yemo ka Mother's Day oh ya katar ngi kuwa para long kemi ngi thu khana ngi ya wel ngi ya penek mo kat bala ka ru kom dustul ki long suwa ki ru temen ki bla hi ka yang ki khon ki sreu na ne atit khmat ngi ya penek wat mangala ka jong ki khon ki khon ki tirunga sa hi kai ngai sa ong te penek ka dustul kriti ki ru temen long suwa pangi siung sarong pangi siung tenat siung komen kisnong ka tha jongi
Kongthong balong ke ba yo kanam ke buram na benta kan ni ke jing Sur Iawbei te long pin jer kerteng yi ki khun ki jong pi am la se ngan khot yo khun ban kong jong pi te bat pin kon ut snan kata ka jing roi ke jong ki tangan khot suai khun nong kongมันตั้งงานคดตะกาจิงคดตะกาคนกับบาไหลIn case you were wondering, she was calling her husband right now. Terengkat lang bat ngai dan iba JS Roy Pohnong i samla jong kani Shillong kumjur i deru agajuk por I tour guide. Te ba sung bahasa ban batai khandiat chipang kani Shillong ga jong pi. Te khandiat chapang Shillong jongi nama hak pom suwa ya Shillong jongi ปัจจุบันai. Te hnai da hadin da wan ki priu ki banaba ki ra khupo keleng chakwai kiri chakwai pathai lamba kani ka jingdon ka jingwa Iawbei ka badan hane pa Shillong Kongthong. Te da lamba kata nadu kata kipo hadu mta kani ka Shillong Kongthong kapau bat ki priu ki ba nakaleng ka pathai kila asnaman wan bantu cha kani ka Shillong jongi. Dengan kerpat ya kilong kami khamtam apa Shillong Kongthong jongi bakin pendek pensa ya kani ka Sur Iawbei ka bajutan nadu ka spas temen suwa ba haki seo ki pateng ki jongi ru bakin nang la ban pendek susu ya kani ka Sur Iawbei Sakawai pat mo kani ta ko tip personal yang ahi. Te is ngutanat palat babaro ki khun jong kani ka Shillong mo ki don la ka jong ka sur kun ujing ruai jong ki to nga la na mon yo kata ka ketengnya. ya kata te namar katkum ka jinglong jong ka Sur Iawbei katkum ka jing sna jong imei bakha imla ya ki we ki banaba Shillong ban sna dai lamba baki bakha ki bapun ki badai nak try Shillong hapa Shillong Kongthong gila bat gila ban yo bat gila ban sna ya kata ka Sur Ngosi perlok handai tang balik kemnan ngan supa adopt nak sini pima. Well guys, happy Mother's Day. Take care, stay blessed and stay safe. This is a Mother's Day special only on Super Hits 93.5 Red FM. It's rocking.